Iroi try se sin pat ngai kble pi baro a kerteng ke badam portam ke jong jisu te lada dona pedeng jong POE ba ko tu ko umpniang nyuli ka pon bha ko tu kasbo te pila ban shim ko umpniang nang tu na mat pran ka bang ai kerteng ke best oil te pila ban kle de ko tu tang ba nai kle re ken shibun shumut da de ko tu kasbo da wai shi shaman te ai tang shi shaman hi ko umpniang te sapen klut pat te pila ban ta te lada POE ba ka ilong hi ban ta kum tu ba ta rong ka isho umpniang hi ka nai kle hi re la biang pi pet thu kan ka ilong ni ban ta ka ibet umpniang ne ma kle lada ke ibet te umlele rang ala ai knang tu kasbo da wai shibun na mar ka de ka tu hi ka ban ya rap te ban pen khia te nre POE ba kasbo shi ba palat te sa thau kum ta kan shi chamat ka tu kasbo shi chamat ko umpniang te wat jukle da ka niraj nama ka niraj kan sapen mi nyole te kamlong re ki umpniang re fain umlong re pen kle kitu kimlong re te sashim be tu ka best oil nang tu na po mat pran te sakle da ka tu hi te ko umpniang mi isnyu pat tang ka ban mat pran ka phila ban kle kataru ka ban mat pran tang ka tu ka ba lai spa tingka ka tu ka ba ar san pho umlong kle ka tu ka ba san pho ru umlong kle ka tu ka ba san spa ru umlong re ban kle ka ba long ban kle ka re tang ka ba lai spa te ka tu ru phila ban kle la da ka tang don ka tu ka sbo da wai te sakle ha ka ta hi ka rukom ka bangala batai phi knang ba kan tre kam bet ken te wat nam kle palat ken ye ka ta ka bangala batai te ta lang be batu ka sbo bakan ye rap ha ken te don na pedeng jo phi ta ka tu ko umpniang nyuli te ngala ong sepenan kam be de ki shampoo ki jongi na marba kan ye rap kloi te le se ja ba kumno te phi ayu kan ja ba kumno phi la lut u shampoo te phim don shampoo ro u jongi te phila ban penan kam da u shampoo sansil ba yong la ne u ba stem te sakle na do tu powder yong kan ngan batai phi kumno phin le u tu powder yong hi teng shamoy nem te ai ko hi teng pelan em te phi pedem da ka khlut kum to pedem to baro shimet te sajar na pat mestep te phila jar mestep te da ka tu ko jong tu powder yong lane u powder pen sange jing hap hada phi don do powder pen sange jing hap le kum ta la da do powder yong le kum ta te sakle te tu shampoo sakle ha ka tu ko te kan sayap no ka tu ka chemical ken te phila ban le ha ka ta ko rukom la da phim yo ru shampoo jongi te phi yo pu shampoo jongi tu kham bha namar ba ki don chipun bha ki ingredients sang tu ki bangala khle te phisa shu khle kum ta ken do tu ayu da tu u powder yong la ne da u powder pesenge ji ha ta da na pedeng jong phi sngo shitom man shimi kini ko ya uni u shampoo jongi le se phi du na jing yo te phi sa ong yenga ngan sa pha la mi phi u powder shampoo u ba dunador te phila ban kle do tu powder u ba kham dunador na u powder yong ru rem u powder pesenge ji ha ru rem tu powder shampoo da rem bhare te phila ban kle pa do nu shampoo kan u ba phi sngo tanat like no kituki anti dandruff kitu tanai le re kam phila panan kam be da kinja sansel hi kum to te phi ai pe steng shmoy u tu powder phisa kle steng pela ko te phila ban le ha ka ta rukom te ki be yo alat pat shim be da tu ka shampoo hi tel da phim yo alat re sa shu ong inga man sa bu lang uni u powder ban kle ha shampoo ban yap no kituki chemical ki ai ba pen yo e ka jin khia ka ba kham gloi te ble ka jin sup nyo ban kur khui pilang baro ya ro itra